khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Khasi Students Union Central Body ka la pynskhem ïa ki dkhot nongkitkam jong ka Khasi Students Union West Jaintia Hills District Unit na ka bynta ka samoi treikam jong u snem 2022 haduh 2025. Ïa ki dkhot nongkitkam la pynskhem da u President Rangbah, u samla Lambokstar Marngar, ha ka jingïalang kaba la long ha Samanlang Socio Cultural Centre, Bishop's House, kaba don ha Lumbih Syntu, Mihmyntdu, mynta ka sngi. Ngi ki samla ka ri, da ka mynsiem kynthiah, ban tip briew tip Blei, ki kular skhem ban shakri hok, met bad mynsiem, Khasi Students Union, bad rangbah jong ka, ka ri ka jaitbynriew, lyngba ka jingïeit bad ka jingtynjuh baroh. Kumba nga ju kren barabor, hooid, te ki snem ki la tyllut, ha kita ngi sa kynjoh ïa u Mawmer ba 44 bad ka 20 tarik mynta u bnai. Te ngim shym sngew sarong ïa ka jingïaid bad ka jingïaw ka rta jong KSU. Hynrei ngi sngewkynram pat, ngi phai ïa ka pateng kaba dang wan, ban don shibun bah ki kam ngi hap ban dep kum ki samla. Ba dei kata ka rukom pyrkhat, ka saiñ pyrkhat, ka pynphalang bad ngi hap ruh ban kyrtiang ïa ki ktien trai jong ka jaitbynriew. Ka long kumno kata ka pyrkhat jong ka jaitbynriew? Hynrei nga shu ong ïa phi, ko ki paralok ki parasna, ka jaitbynriew jong ngi ka tlot namar ka shah pharia ha baroh ki liang. Teng teng ka don ka jingduh jingkyrmen na pyrkhat ki shnong ki paid, ki ïing ki sem ki paid. Teng teng ha ka ki balang ki paid ki ïapra. Nalor ngi dang ïakren shaphang kata ka umsaw kaban wan tyllep ïa ka jaitbynriew jong ngi, hynrei na la rympei ngi ïa pait bad ngi ïapra. Ka dei ka jaitbynriew kaba dang rit shisyndon u khaw na shibun. Lada ngi kren shaphang ha kane ka jylli ba ïa jong ka ri India baroh kawei. Phi pynkheiñ dei ka population, da jingbun pat dei dang bun ki nongtrei jong ka Indian Railway jong ka jaitbynriew ba jong ngi. Hynrei kum ki samla kynthei bad shynrang, ka ïa bad ka por ka dawa ka khot ïa ngi ba ngin shim ïa ka pyrkhat pyrdan kaba thymmai. Ko ki samla ba sa pyntlun ïa sha lyntem treikam jong ka KSU nangne shakhmat. Kiba bun kim dei kiba dang thymmai. Ki thymmai tang ka jingpynthymmai, hynrei ka dei lypa ki snam kiba rim kiba ju don hapoh KSU. Phi shem ïa ka lyngkor, phi kren ïa kano kano ka issue, ka mat ka jura, kynmaw tngong ban phai khmat sha u nongthaw bad kajuh ka por ban skhem ka jingmut jingpyrkhat bad ki nongrim ki jong phi. Wei ba ngi skhem ka jingmut jingpyrkhat bad ka nongrim, kan dei kawei pat ka lynti ban pyntip lynti ïa ka jinglong rangbah. Kumno ban saiñdur, la ka long na ïing na sem, la ka long ha shnong ha thaw, khamtam kumno ban saiñdur ban ai kaba tam ïa kane ka pateng bad ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Bad kaba khamtam ïa ki nongïalam ka long bun sien dei ban ïaid pdeng jong ka jinglaitluid. Wat shah tieh shah kum, bad wat shah ïalam bakla. Rai ïa kaei kaei ba tam. Kaba lai, Wat shu sngew sarong ba sngew ha kamai ha phi long kum ki nongïalam jong KSU. Ngim ju hikai. Phin ong phin long halor ma phi ban ïa ki dorbar shnong ki it bad ki hima. Ngi ju hikai ai ka jingïatreilang. Kawei ka aiñ kam pat long, ban pat long snam, lyngdoh long snam ban ïada ïa ngi. Ka dei ka ïa ïa ngi ban pynim ban pynkhlaiñ ïa kita ki aiñ trai dei. Ki aiñ trai ki dei tyrpeng juno. Ki tyrpeng jong ki khun samla. Ki dorbar shnong ki it ki hima. Ki samla kynthei bad shynrang. Khamtam ki samla kynthei ki longkmie kiba dei ba ri ïa kata ka jait ka kur jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Wat ailad ka snam kan khleh. Wat ailad ba ki Sharma ki Chaudhary kin long ki paduh ki padeng hangno hangno. Lada kata ka ïa kan jlei sa manong. Ngin ïakren ïa ka history jong jaitbynriew kaba kumno. Kane ka juk bad kane ka por ka dawa ïa ba kum kata ka rukom pyrkhat pyndait ïa ba ngin ri kyndong ïa ka jinglong trai ka jinglong kyrpang jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Lada ngi kren lei lei khamtam tang shi snem duna ruh tang shu ngin sa ïa poi sha ka tamasa kaba shisien ban san snem. Kane ka sngi man la ka sngi pule ka khubor la sdang ka jingshah beit, ka jingshah kynthoh. Wat shim ïa kita ki long ki ding pyngkiang ban pyntlot ïa jingmut pyrkhat jong phi. Shim ïa kita kum ki dawai khlaiñ ban nang pynrhem shuh shuh, ban nang proh pynproh shuh ïa jingmut pyrkhat jong phi. Ban tei khamtam ban trei ïa kiba bun bah ki kam ha jingdonkam man la sngi namar ka imlang ka sahlang. Ngi sngewthuh ka dei ka lyngkor, ka dei ka lyngkor kaba eh bad kaba jwat. Ha kiba peit ki lehse ka suk. Hynrei ka dei kawei ka challenge ki samla kiba kren ïa kiba bun bah ki mat ki jura. Iwei i longkmie dang ong ïa nga, i dei kmie jong uwei u dkhot. Ong teng teng la u dkhot une u khun jong nga u mih na ïing ba leit kam seng. Ïoh ka buh lypa ar bynta. Un wan phai kumba ka long ka dor ka dar. Un wan sa tang ka met suda. Kata ka jingïaid lynti ha ka jingim jong ngi kum ki samla ban shakri ka jaitbynriew. Hynrei ngi dei ban sngewthuh pat ba lada ngi ki long mynta ngim shim pat ïa ka mon khynduh, ïa ka mon bajwat ka jong ngi ban aiti met bad mynsiem namar ka ri bad ka jaitbynriew. Phin khmih lynti nangno kata ka jingïarap bad nangno kata ka jingwan kyrshan ïa ka jaitbynriew jong ngi lada ngim dei ma ngi ki trai na la jong ka rympei bad la jong ka ri. Hynrei nga sngewsih ban pynong ha man ki rynsan ngam kren ïa kane. Ngim pat don kita ki nongthoh aiñ kiba janai bad kiba pura haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Phi kwah ban long ki nongthoh aiñ, phi hap ban nang ban shad jingïathoh bad jingkhawai. Kwah ban long nongthoh aiñ, phi hap ban nang ban ïam ha ba phi leit jingïap briew. Sa jong kata ka quality jong kita ki lawmaker hapoh ka jylla ka jong ngi. Hynrei ma kren ïa kata ka long shen pyrkhat ngi sngewduh jingkyrmen. Hynrei ngin ïai long pat ka liang pyrshah kaban ïai kyntur, kaban ïai woh, kaban ïai pynsngew lada ki leh ïa kano kano kaba bakla. Kiba bun lehse kin ong, nga ju ïohsngew ïa kane ha man ki bynta ba ki seng bhalang ki long ki ding pyngkiang ïa ka imlang sahlang khamtam ha kata ka roi ka par. Hynrei ba wan kano kano ka development ha kata ka roi ka par, pyrkhat ki don ar bynta, mano ban roi bad mano ban par. Hynrei haba dei ka jingbha ka jingkyntiew la jong ki paralok parasnam ki samla ha baroh ki liang, ka KSU ka ong bunsien ngi long ba la kloi ban ai ka kti kamon bad ka kti kadiang. Kita ki lynti ïaid kiba phi hap ban ïaid nangne shakhmat kum ki samla. Ka jingshah beit, ka jingshah kynthoh. Wat shim ïa kita ki long ki ding pyngkiang ban pyntlot ïa jingmut pyrkhat jong phi. Shim ïa kita kum ki dawai khlaiñ ban nang pynrhem shuh shuh, ban nang proh pynproh shuh ïa jingmut pyrkhat jong phi. Ban tei khamtam ban trei ïa kiba bun bah ki kam ha jingdonkam kaba la sngi na bynta ka imlang ka sahlang. Ngi sngewthuh ka dei ka lyngkor, ka dei ka lyngkor kaba eh bad kaba jwat ha kiba peit ïa lehse ka suk. Hynrei ka dei kawei ka challenge ki samla kiba kren ïa ba bun bah ki mat ki jura. Ïa baroh jingtlang ki samla kiwei pat ki bun seng bhalang. Ïa ki synjuk ki nongshong bah shnong, wat ki nongtrei kam sorkar ruh ngi donkam ka jingtreilang. Lada ngi kwah, lada ngi don kata ka jingmut ba skhem, lawei pa uwei u don ïa kata ka thong ba ngi kwah ban rat ryngkhong ïa kane ka jingsniew ka bamsap ka bampong, kaba pyntroiñ ha ka synshar khadar. Ka dei ka por ba wat kita nongtrei sorkar ruh kin mih shakhmat ban ïasnoh kti lang. Ba dei halor kita ki bynta kum ki samla, to nang ïai phrang, to nang pynsngewthuh ïa ki bun bah ki samla ba ka por ka ïa ngi hap ban donkam ïa ban pyntbit ban pynjanai ha baroh ki liang. Ka juk bad ka ïa ka dei ka por ba ngi hap ban don na bynta ka jingïatynjuh. Kam teng teng kam dei tynjuh tang ka bor met, hynrei ha ka jingpyrkhat, ha ka jingtip, ha ka jingshemphang, ha ka jingstad, ngi hap ban pynshlur ïa ki khun samla jong ka Bri u Hynñiewtrep ba ngin don ïa ka thong jong ka jingïaleh. Hooid ngi sngewthuh phi don ïa ki kynhun seng bhalang khamtam ma KSU bad kiwei de ki kynhun ba ju ïatreilang. Ngim don spah don phew ban siew ka tulop. Hynrei ngi siew bad ngi pashat sha phi ïa kata ka spah ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka jinglong lynti ka jong phi. Khamtam ba phin long kum kita ki snar shynrang kiban ïeit hok ïa la jong ka ri bad ka jaitbynriew bakhuid.